ka office jong manager ka sankururi kanti khai nonglang an mokrot menhak si ba ar kila rai ban khang no shwa shipor ye kyo kum kadak ban ai jing snok tilang halo ko hukum ko lopan mi da ka office jong ka deputy commissioner jong south west kasil district mokrot kumtau la kantui pai ba nongwan yo bat nong snong dukan ba kin sngo bha ban ai ka jing snok tilang hakum kini ke por da ka ba shongkhop hayeng khanang ban la ban le persha ya ka jing sa pryang jong khanyang jing pang covid 19 Ikat ya ki breu koleng ki jaka ki badon kan ka dong katain ki ba im bat ki ba juan ban thit ban pet ya ki tiar kitar na yom keluar kini trelang bat ki nomi setia ban wan hayo lan ban lej kini kini jaka namar kayo kumbala pendep penbenada ka disi bahkan khang de nakaliang jengi kum sitrayo ngi menjur ngabat ngi pedang ni kata te ngi terpat ya ki nong sengdukan ya ki paiba bad ya ki parok ki badon kam ko yo ba ki sok bahaban ya trelang bat kan di kajing benbenah jong imadam disi ba ngin ya sok khop ki yin bat ngin nomwan hayo bat kayo kan khang kumala da benbenah da imadam disi te nakaliang jong ki trayo ki nadu mangau manajar bat ki rang bak sangkur baro ngi ai ka jeng trelang bat ngi ai ka jeng kesan ya ka ai ka bak i madam distri ira dep pena